Nga ai khublei ïa i Bah Pynshai ba la pynlong kane ka jingïathong, ka jingïakop ban ïakren halor ka phang ka ai jait kmie bad ka ai jait kpa. Te kawei shuwa ka long ba man la u briew u don hok ban pynsngew ïa la ki jong ki jong ki jingsngew. Te kyrmen ba kan ym pynsngewsih ïano ïano. Lada ka lait ne ka dei ïa kata sa ïa bishar hadien. To ka jingsniew kaba ha khmat eh jong kane ka ai jait kmie ka long ba ka tap ïa miaw ïa ka jingsniew bad ka pynim lyngkar ïa u shynrang. Balei? Lada ka lok kan ïoh san ngut ki lok, san ngut ki khun ka mut. Shu buh kan ïoh san ngut ki lok, san ngut ki khun. Bad kan ai jait ïa kine ki khun baroh sngewthuh tang ha kawei ka jait, ka jait kmie. Ka mut kam paw ka jingsniew jong ka. Ki briew kim tip ka la shong ïano, ka la shong ïano. Haba ki khun dei tang shi jait. Te ka pynim lyngkar u shynrang ka long ba u shynrang u la shong san ngut ki lok. Hynrei u khlem kam ha kaba kut ïa kano kano ruh. Namar ym don bynta ei ei. U shu long tang u nongai symbai tang katai. Kham bun sien ki thei jong ngi ynda la don khun, ki kam trai la ki khun. Ki klet ba itai i khun i dei jong u lok ruh. La long kumba lada phi leit bet ïa u symbai tyrsu ha ka kper. Ynda la mih utu u symbai tyrsu, katu ka kper ka kam ïa utu u symbai tyrsu jong phi, kam khot shuh tyrsu, ka khot noh da ka kyrteng kaba khlah lane da kano kano ka jait. Shu buh ka khot khyndew noh, kam ai kyrteng shuh tyrsu. Te sa kawei ngi i ba ngi ki rang Khasi lane ki khlur ka ri, ngi ïa ïaleh ban seng ki seng bapher bapher. Ngan ai nuksa kum ka seng KSU, ka seng jong ki rangbah, ki seng ki bun jait ki seng. Kita ki seng ki ban beh ïa ki ri nongwei na kane ka ri Khasi jong ngi. Hynrei kaba kut ka long ba wat la ngi seng kine ki seng bapher bapher ruh, ha kaba kut ka paw sha ba ngim don bor. Ka jinglah jong ngi ka long tang ban byrngem, ban byrsit, ban thang byrngem thang ne byrngem shoh. Namar ba haba ngi peit bha ka bor, ka iktiar, ka spah, ka phew, ki kot ki sla jong ki dukan, ki kot ki sla jong ka khyndew ka shong ha kynthei. Phi ki thei Khasi, wat ym sngew sarong namar phi ïoh ïa ka jait ka khong, phi bat ïa ka spah ka phew, ka kot ka sla jong ka khyndew. To tip ba haba u ksuid u pynshoi, um shym la pynshoi ïa u Adam. U pynshoi ïa ka Im namar u tip ïa ka jingtlot jong ka Im. Kumjuh haba ki ri nongwei ki wan sha ri Khasi, kim shym la wan pynshoi ïa ngi ki rang Khasi namar da lei lei ruh ngin ym ngop. Hynrei u la target beit ïa ki thei Khasi, u tip ba kin sa ngop. Ngi ki rang Khasi ngi la shu long tang kum kito ki hati khlaw, ki hati kiba ki briew ki mahajon ki pyntreikam. Ngi shah pyntreikam, ngi long ki nongïarap. Balei? Kato ka jingkhlaiñ jong utu u hati u pyndem pat ha itu i jingteh na kjat, itu i kynjri. Te ngi ruh kat kata ka khatar bor ba la pynkup ïa ngi ki rang Khasi lane baroh ki rang jong ka pyrthei. Hynrei ngi pyndem noh ha kane ka dustur jong ngi, ka jingïeit dustur jong ngi, kata ka ai jait kmie kaba teh ïa ngi na ka por sha ka por. Bad to tip bad sngewthuh shai ba ïa ka dustur la thaw na ka bynta ka jingbha jong u briew. Ka mut ba la thaw na ka bynta u briew. Hynrei ïa u briew ym shym la thaw na ka bynta ka dustur. Ka mut kham kordor u briew ban ïa ka dustur. Lada kane ka dustur kaba ngi la don lypa ka wanrah ïa ka khia ka shon, ka jingktah ha ka imlang sahlang ne ka ïoh ka kot ne ka jingkiew, ka mut ngi dang lah ban pynkylla ïa ka. Ngan shim khyndiat na ka Baibl. Ka ktien U Blei ka ong ba ynda la dep thaw ïa u Adam, U Blei u i ba um isuk um isngaiñ ba un shong marwei. Te U Blei u ong ngan phah ka nongïarap na ka bynta u Adam. Te sa u Khasi ruh u ong ba u briew u dei, u shynrang u dei u khatar bor, ka kynthei ka dei shibor. To, hynrei peit bha ka jinglong jong kane ka jaitbynriew jong ngi mynta. U Blei u ong ngan phah ka nongïarap ïa u Adam, hynrei mynta ka long kum ha ka dustur jong ngi pat ka long kumba U Blei u phah u nongïarap na ka bynta ka Im. Peit man la ki longïing longsem jong phi, ki shynrang ki la shu kylla noh tang ki nongïarap. Kawei shuwa namar kim don kheng, kim don ka bor, ki mih thylli na la ïing, so ki long thylli. Ngan pynkut ïa kane ka jingkren jong nga da ine i poetry ba nga la thoh lyngkot. Dustur Khasi long kum kynjri ba la teh jubor jingkhlaiñ hati. U rang u kop um tip ba la ngop, um sngewthuh shuh ba la shah lyngshop. Khatar bor ba Blei la bynta, kim soh khaw shuh la lwet kum sla. Ïa jingshisha la tap ïit miaw, u ïai long mraw ha ïing i kiaw. Kynthei katno ki sngew sarong, hana ki khun ngin bah la jong. U kpa shabar kyrhuh kum khla, ha ïing lok pat u long lang kñia. Ha khmat ki briew ka main ka ïeng, ha ïing la jong ki khñiuh ki reng. Ha ïing dorbar ka paw ka nam, ha khmat i lok um nud sam. Khublei shibun.